Ha ka keteng ka batiang tam ka badan bor ka jong u Jesus Christ bo try u bala wangong do snam shakane perthai u bala yap na ka banta ki pop jong ka perthai ha kita ki banget ha u bar kum ju u bala mi pan u balong ru ka jingkerman ka jongi ha ka keteng ka jong u ngai ku ble bat nga priang subhai pi baro shakane ka channel Khasi Gospel Media ka khubor ka banga kwa bani sam ha ka ni ka por kalong ka Christmas ki jing shisha bat ki jishukor na duai bum sim khu jomble un pala yangi ban ini itu nya sotho ya ka jing sha jong ka tien ka bem ko jomble Drus pas nam shwaban kha ya u Jesus Christ o nong itu lupa isia ha kala nong ka bahnyo ka dkhot ba kha saw ulai thu lupa ba on sa kha ya u Jesus Christ na ka thai soti ko gospel ka kom u Lukas kala nong ka ban kong ka dkhot ka ba a pho hunriu ter Labu jika ma ba u angel Gabriel ulawan berjengo ban ai kublai ya ka Mary ka thesoti ka ba la la etektien bar u Joseph ka bamut ka bapat syong kurem bahkan sapun ya u klung Jesu na u musi mukhoy Mika kalonong kabasan ka dekat ka baar lai thulupa ba on sakha ya u Jesus Christ ha ka shnong Bethlehem Lukas kalonong ka baar ka dekat ka basaw terter labu jikama bo Joseph bat ke Mary kilalet syaka shnong u David ya ka balakhot Bethlehem badai ha kani ka shnong katkum ka jing thulupa balakha ya u Jesus Christ kumno pat ka apsan trik u Disember ka klalong ka singkha jong Jesus Christ ka ta di jingli ka bakraw akwa banti benia khniat panithu ya ka daw ka tanrai dan katu ni baki nong Roman badang mani blei thao menshwa ki ju nyokor ha ka jing mani blei jongki kaban kong ki ju mani ya ki met beneng bat kham tam ya ka sngi kum ka blei sngi kabar ki ju don ya ka sngi ka bakarpang ha ka jing mani bakata ka dei ka sngi kong jong ka tayo Sunday ka jing mani ya ka sngi kala donru nadu ki po jong kinong Assyria Babylon Egypt hendai bat kiwe de ki balong kino mani blei thao kum ka kitab Deuteronomy kalano makhanyo khot ka balai ka balong kum ka jing maham nangta ka jing mani blei thao ba pau ha ka Bible ka de ka jing mani ya ublei bal bat ya ka singi kum ka nuksa balabo jing kamau arkis kalano ba arpulai ka khot ka pasan kum juru kino Roman ki jumani ya kate ka blessing ka balong ka tanrai ka thmei jong ka jinge ka jongki kei ka banga kwa ban kdo ya ka jinglong jingman jong ka sin beneng ha ka baidi bat ka mit ka sngi bat kamta terter ki sngi ki bahap hapo ka apsaw trik jong u December ki badai ki benai telang ki long ki sngi balangkot anrei ka mit ka jrong kum balong shanir kumchu anrei ka jinge jong kinong kinong Roman ba ka apsan trik u December ka klalong kasingkha jong ka blei sngi namar ba hakani ka sngi apsan trik ka sngi kelas dang banjrong hadin ka jenglong Kristan na pneng ki patsha Roman baro u patsha Roman u bankong u balalong Kristan u de u patsha Konstantin na kadaw jong ka politics u ha banlong Kristan ba penijan ya kinong Roman ba mani blei tha bat ki Kristan ki Roman ki badan hak ki por ke ka ba ulale ulawra ya ka jingkla ka bakla hakan yang Kristan ka baningkong house nam lai spa atpue edi ula penkla ya ka singi mani blei na ka singi sajan ka sabaton sya ka singi sonde ka balong ka singi ka bakarpang jong kinong mani blei singi ka baar house nam lai spa lai phom riu edi ula pengkla ya ka singi kha jong ka blei singi ka balong ha ka apsan trik di sembah kum ka singi kha u Jesus Christ bat upup Julius upenpana patba syai ki balang Kristan baro halor kani ka hukum kani kadi ka jingshisha karkum ka history par kalong ka jisukur ka blap sut ha kaniam Kristan kinong thokot ki bapau kum kani ka we ka kot ka bangla sot Disemba apsan trik kade ka singi kha jong ka blei singi ya ka ni ka ju ka singi ka rum balalong Kristan Klasye man pelong ya ka kum ka singi kha u Jesu
Nangta kasngi sondepat kabade kasngi bakiju penen borom ya kablay sngi. La pelong ya ka kom kasngi maniblay ki kristan kumba u Konstantin ula pengkela hausnam laispa alkuwe edi. Detang kabalang Roman balakot meswa Roman Catholic kabal arakhin kong ya ka Christmas. Bat ki babun ki Protestan ki sabot hadin. Wat harilum kasi jentia jongi ki Protestan ki bapau kum kabalang Presbyterian. Hakipun mensua ka absan terik udi sumba kedetang kasngi bam khana jong kabalang. Om kum kasngi bakarpang ban lej jeseng ban rakhi Christmas. Henry menta ki baro kelas dang ban perthu nado ban pong ye ki durbula u Santa Claus bat kiwe de kiba kilale. Kakentin Christmas ni Mass of Christ ya kabala khot teng da ka Eucharist kawan hi na ka jingle niam kabalang Roman Catholic kabumut kajingknya jong Chris ha kabaulayap da kabenta kibriu bat ubala impan. Kadak bangin kenmau ya ka jingwan long do long snam jong Jesus Christ ya kene perthai ubalayap bat ubala mipat na kabenta jongi kaditang kani baka Bible ka hikai kabau Chris wai kata kalong lengba ka jing shimenta ha ka jing khwai utrai Lukas kalonong ba alpuar ka dekat bakat kandai bat ka alpo wap sopol uang kumni ningkong koren kalonong bakat we ka dekat ba alpulai terter uang nabang la pediang no utrai ya ka bang la IT pateng ru hapi ula pediang no utrai boble ya kini ka jikai bat ula ai ya kini jikai pateng ha ka niam pastan Merkan mau ya kejing walong do long snam ujus Chris ubalayap nak mta jongi bar ubala mipan. Kade da kejing shimta ya kejing khwai utrai ban bam ya pu baklem thiat merkan mau ya kamet Chris bandi ya ka umsawan merkan mau ya ka snam Chris. Bat udah ong kumni ka mau jisuru ulala kran. Tole ya kani ya ka ban kan mau ya nga. Kani kalong kejing sha baka Bible ka hikai. Emmanuel kabumut ublay lembat ni Matius kalonong bankong kedekat apply kumbalai tu luparu do isia ya kani ka kerteng kum ki kristan ki babut ya ka jengkai jangka Bible ngim ju rakhi ya ka sngi kha bla shumodur ubriu nambar ngim tip ya ka terik ka ba klembu jik mauru ha ka Bible ya ka sngi kha jong jisu Henry ngi rakhi ba lekman halaka sngi ya ka jingwan long do losna mu Jesus Christ syakani ka berthai kum unong penim unong suspa jongi nengkong Thessaloni kalonong basan ka dekat kapra hang ni kaong ha ke baro topen ai ka jengu namar kaniken kalong kamon ublay ha ukris Yesu syapi kalong ka jisha kabalaja ha kata kamit balakha yo Jesus Christ ha ka shnong Bethlehem Lukas kalonong ka baar ka dekat ka bapra tater wa angel Gabriel ulawan ai ya ka khobor babahas kinong ab lang brot balakhayo nong penem o belong ukris botrai kajingkai kajingsha yangi kalong bangiru ngine tho syakberthai halakasngi ba Jesus Christ ulawan long do long snam syakne perthai kum uta ukris mesaya obasisha man penem man pelai yangi nagani ka perthai pop Lukas kalonong baar ka dekap khalai terter hangne kaong Bat kendet ladon lam beruta wangel bonba upat ba kamneng kedaya ro yo blay kini gidi ki angel ki bayar wa ro bat ngakwa ban ong gaji ka yangi kabalong gaji sha bangiru halagasngi ngin yarwai ngin ai gajin rai kabatmai ban penun borom yo blay ubala penim yangi bar kumju ubolong gajing kerman ya gajing im gajongi Matius kalonong baar ka dekat ka bankong labu jikmau syapang ki rustat na karim ingi long balak kedaw lenti yaki balayalam lenti yaki da uklur bakila ban poy sya ka shnong Bethlehem sya ka jaka balak hayo Jesus Christ kini ki klur uniu klur ka thau ya ki angel jumpapau kalonong bakadar ka dekat ka basau kini ki rustat kat kum ka gospel Matius kalonong ka baar ka dekat bakat we ya ka balabu jikmau haba kilawan banjingo ya Jesus Christ kilawan ai kijing ai sobha kaksiar kajing ubi bat kamir kajing shisha kani kalong kajing kairu yangi bangiru ngide ban ai kijing ai sobha iwe pa iwe khamtam e ke baduk ke basuk
Na kabanta ba ublay ula kerku yangi bangin penun burom ya u. Nengkong koren kalanong gaba shipau ke dekat lai puwe hani kaong. Namar kata ladangi bam, ni ladangi di, ni ladangi le ru. Tole ya ki baro ya kaban penun burom ya ublay. Dan ki bangile, ki bang ngimpoy perkat kalong kecing jak burom ya ublay. Kinuksa ki bang kwa ban kedau hag ni kapor kamtam hag baide bat ka ayom Christmas. Kikam ki apostol kalanong bakat nyaw ke dekat baap kendai. Di habang ngilong ki kun ki siu jong blay omde yangi ban mut baka jinglong blay kalong swim ya kakser lani ya karupa lani ya omau balak pelong dor da ka kamstat bat kabut jong brio. Susi benong haki ayom Christmas nyethau yi gidur bulang nyethau ya ki statue jong ujisu ka Mary ujasab bat kumtar teter nyi penun burom ya kini ki baro. Rom kalonong benikong ke dekat apply hani kaong bat kia pli ke burom ke jong blay ubumput bat ibakum idur ijong ubri baput bat ijong kisem bat ijong kimrat basok kejat bat ijong ki ru ki bapade kajing maham na ka hukum ka baar na pedeng shpol tuli ki hukum jong blay Exodus kalonong baar po ka dekat ke basau bat ke basan ublay ula kran syai pangiem day bantau ikini kidur jong ujisu kidur jong ka Mary ujosep nang ta shishu kaong pangiem day bandam bangu ban syakri yaki wat bando yaki sosi banong hakaniam Kristan kum kini ki blay tau kidon ki Kristan da kabas ngurat ngapan map nama kajingbam tip jong ki syakri yakini ki blay tau klam tip ya ublay ubashisha. Marcos kalonong kabanyo kadekat kabanyo babapra ujisu ay kajimaham Henry kimani thala yang habaki hikai kijika yaki hukum jong kibrio hato kini ki baro kiba ngilak kemen kemdei ki hukum brio kemdei ki jingbu tarik ubrio kemdei ki jingmani thala tongin kan mau yakani kajimaham kadu ngakwa ban pungkut ka gospel ka kum Yohanes kalonong basau kat apply ya ka bau Jisu Ukran Henry kapur kaja bat kalong mentaken haba kinong yamani blay basisha kin yamani ya upa haka mesim bat haka basisha laba ukpar uwat ya bakum kita ban mani ya u om na gidur bola om na gini gijing pendeng kibala le da kapertai sngi haka ayom Christmas om na gini ki statue kidur jong ujisu ka Mary ujosep bat kumtar tater kajing mani basisha kadeh haka mesim kadonut ka basisha ka jongi om hakini ki baro ki bapau doai ba ublay unkurku yang ngilang baro na kabenta ka brom jong blay amen.